kum kesen jam ban cuba bek cingsha khang ki trai muluk ban di jing de ko shuyat terwa khandai lan aga arfan rodrek nai wing option ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Central Executive Committee but Shillong City hak jingelam ba regional thaba Assistant General Secretary hak step arfrodrek nai wing option kala penlong ka cingkan rai ki dukan barjala ngadu karikhana ter simot pran ka Federation ka shim ba Shillong Municipal Board kam shim la ban tela kam ki barjala ki te ki banta ba kumta kamton hok ban kta ki trai muluk ki ba terwa di jing dia khandai lat shushu ba regional wa on ba Federation ka pha khubor ka bashai bala da ki trai muluk kim yo ban trai lai lu halakari kumtaru ki mender kim dai ban yo ban le kat ba kimon ni nak yang ka FKJP sangkemir kat bat ka FKJP Shillong City ngalit ban khenra ya ki non tribal ki mender ki bashong ha ki than gari khana stamji patter ter hadu mon pran ha ka ba ni nak yang seng ni mansi ban shime ni senjam namar ba ha gini kisngi ki ba linong i ba ki khenra jong ki municipal ya ki nongra sha ki hapo than khendailan ha ka ba ni nak yang seng ni pan tam jure kene ban dik nak katau bangi seshim yang senjam ban ngin tek ban khenra mane kisngi ba ngi i ba bun ba ki mender ki basyong haki than nadu kari khanata tashuman pran tilada kani ka area ka ba hap haki than stamji gari khana bat kumju apo mat pran ka bahan po municipal area kada ka municipal kamla ban check iki balai ka nut ban check teng ki try muluk te ni ko nagla ka sangi mansi ban chim ya kani ka sinjam bangi ban peni isha ka sarkar balada ki try muluk kimla ban try lai dot hapo jong kari ki mendia do kim de banyola ana maro hagini kisni pen i babon ba ki mendia ki zaman ya try ki zaman kini ukhuja jong ki try mulo tilada ka sarkar kanyan ben yaki da ka ba kini no ya ka umsep ka jong ki da ba kini no ya ka plenja jong ki ni na klang sangi manse ban ngiru ni haban shi mangani ka senjam bangi haban ini siya kasarkar balada ka kata iki try muluk ngiri mansi kata iki mender habatin pej bahaki kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya